Na ka jingklat no jong Dr. Donwa Detwelson lapang ha ka janmit jong kakat arterik na lur arjar persan ha ka sngi ka babut kata khalai terik na lur arjar persan na kaliang kinong ikmat ki bana keseng san hima ba per kinong ya lambalang ki pastor ki padar na lor ki wei ki lai poi ha ka yengsa jong ni rangba ka bodan ha lochumya ban pen pau ka jing solam sha ka yeng kasem jong u ha ka jing ekren bot ba met ba lingdo president ka United Democratic Party ulo ong bau Dr. Didi Lapang ulong ubriu bakloi bani kendu yenoi nuru lagi long ki barit lani ki bahe bahan wat hakapor bololong kumu mitrang ba kecela nolor kata ulo ongru baka jinglong jung u kadai ban ai men si mi ba menta ban put dien yaki dinjat jung uni rong ba haka ban kong asubun ban pau ka jing su si pat ke nakalian jonga personally haka beli ban Dr. Didi Lapang ba mdei ta mga kedua ikum kolik dan uparan MLA ko ka house mdei ka jo poru don ke jede na kaliang jo kurin jo ni ba ni don ke jede ke bacan ha di ngasoman ong ba ka jing klat no jo i ka long ka jindu ba krawa ya ka om tang ya ka jing ka sam ko jo i mdei ya kejelai kunjuk orang kerpang susu nak benta keripoi kam kerip berengkui ni distrik bagi ini long di hak tu kesnem aljabra bagi long kena koi nujor baka kerta kejui mulai nasowan ong bang along ini dan pemha bagi nyok penyelong berkat unong mikmat berkat bagi haka house haka terus nem bad ne yo iki babaro ba nishu yo sngo haki por ba shwa arga pra ya ka jinglong ya ka jingya inti ki jogi kum politician haka state ki jogi ya ga wei ka banga soban ong ni ba pa kong e ka long ba ilong wei ni ki kemat ba don pada ke jingko jingkia bom jupang bom sistem ba penpau syai ba hadu ni ke lemat bom mata ba le ke lemat ke bakatu ba di klat ni ke partai kata ke ba dalam ngambak la ke dai pulai sna pe ke ba mud ke de ke jingko jingkia ba kemat ke jinglong jing jong i kum long ba wei pat ke bang i ka long wei ni ki smart busting balong committed ni ba IT yeldi ha ka bede ki kam ki jam ki bede na ka banta ki pai ba ki kam ki jam ki bede ta state ko wei pat ke bang i ha ka jinglong ka i ka long wei ni ki lida balong kloi ba banya kenduk yanu la ka long ki barit lani ki ba kraw ki ba he ki ba ha lani hakanu ko kom tong wi ni ki loi ba ya ka ban pri ya ka lenti ya ka lat na ka banta ba kin yo lat ki do i wat ha ka ba I don kum uchi minister pasti te ka jing e sedin ya ki kam ki jam baro ki ba I kum nong yalam ila la si na snoban ong ha ni ka por ba kalong ke ke ba I mean sim yang ni ki nong mi kmat ani ki nong yalam la ka ni chu benta ba ngi de ban bot ya ki dinjat jong ni ru rambak namar ba ki kam ki ba I le so ma shu ya ka banje dan ni ba nyo andre ki da pa per ha ki tu ko ba ilong kum kmat de wat hadien jong ke jong thai jong I na ka kam jong ka politics ba ni kun ni election Mri idan menta haki level ki boper la capacity ki boper banrong ta banya ai but ai por banya ai se banya ai jumut na ka benta ka bha ka miat capacity na ko ti ngit scam ba hakum kun ke por jo jingbu no jongi ya I barok we ni don ke jing sanut ke jing benut mri doa bagi kam ki jui bagi kita try bagi kita mendak hari por baro kinlong kita kisin ki ban I'm simi
menjadi bergemau ya kipor kibinawan. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.